pynskhem ïa u samla Ericton Donboxwer kum u president jong ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ha ka 28 tarik u Jylliew bad arngut ki working president, u samla Joseph Pyngrope bad u Bah Pynshai Mawrie, u samla Wanbhabok Marwein kum u general secretary. Na ka liang u president seng kmie ka KHNAM, u Bah Saibon, ha kane ka sngi haba ai jingkren u la ong ba kum ka jaitbynriew ngi don ka jingkyrmen lada ki samla ki long kiba kloi ban mih shakhmat ban kit ïa ka lyngkor jong ka imlang ka sahlang, namar ka lawei ka jaitbynriew jong ngi ka shong ha ki samla. Bad u la ong ruh ba ka nongrim jong ka seng naduh kaba sdang hi ka dei ban ïada ban kyntiew ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nga sngewkmen haba nga ïohi ba ngi la lah ban pynim pat ïa ka state meeting jong seng KHNAM. Namar haba nga ïohi haba don ki samla ka don ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada ki samla ki long kiba mih shakhmat ban ïa kit ïa ka lyngkor jong ka imlang ka sahlang bad jong ka jaitbynriew, ka don ka jingkyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka don kawei ka kyntien ka jong u riewstad kaba ong, pyni ha nga kiba kumno ki samla jong kane ka juk kaba mynta ki long, kumta ngan batai ha phi ïa ka future lane ka lawei jong kata ka jaitbynriew. Te kumba ka long mynta, nga sngew ba nga don jingkyrmen, ngi don ka jingkyrmen kum ka jaitbynriew ba ngi ïoh ïa ki samla kiba kum kine ki nongïalam. Hapoh ka jingïalam jong u samla Ericton Donboxwer kum u president bad ki nongïalam ba kin ïalam nangne shakhmat. Ym tang ïa kine ki para samla kiba don ha kane ka body, hynrei ban nang khring ruh ïa kiwei ban pynsngewthuh ïa ki issue kiba kum ka jaitbynriew ïatyngkhuh na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por ba kum ka seng, ka issue kaba kongsan, ka nongrim kaba ngi ïeng naduh kaba sdang ba ngi seng haduh mynta ka long ban ïada, ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew kyrpang ka jong ngi, ka jaitbynriew kyrpang. To protect, preserve and promote. Kine ki lai tylli ki P ngi hap ban kynmaw ha ka ktien phareng. Protect, preserve and promote. Ban ïada, ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa ka jinglong ba kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Balei ngi hap ban ïakren ïa kajuh shi kajuh ka issue ba ka jaitbynriew jong ngi ka long ba rit paid? Balei ngi donkam ban ïada ïa ngi ka jaitbynriew ka long namar ba ngi dei ka jaitbynriew rit paid. Ngi dei ki minority. Lada ngin thew bad ka jingmut pat jong ka ri India, ngi long tang shi symboh, shi drop ka um ha ka jingmut pat jong ki paidbah nongshong shnong jong ka ri India. Dei namar kata ka daw ngim sngew shngaiñ, ngi donkam ka jingïada kaba kyrpang kum ka jaitbynriew. Ngi tieng ba kum ka jaitbynriew, ngi tieng ba ïoh ngi ïa shah tyllep kumba long ha kiwei pat ki state kiba marjan ki jong ngi. Kren ïa kajuh shi kajuh. Ki Tripuri mynta ki kylla long ki mynder ha la ka jong ka ri. Ki Sikkimese, kita ki Lepchas, ki la kylla long ki rit paid ha la ka jong ka ri, hangta ha Sikkim, ha kaba la jyllei da kiwei pat ki bun pat ki ri ki na ka jaitbynriew Nepali. Ha Tripura la jyllei ki Bengali. Assam mynta ruh, wat Assam ki peit ki shu kumto, hynrei kiba bun mynta ki dei ki Bengali Muslim kiba wan na Bangladesh. Na kata ka daw kum ka seng hi haduh mynta, wat la ngi long ka seng kaba ïakhun. khun mynta ka kam paidbah, ka kam ban ïa mih shakhmat sha ka lympung election. Hynrei ka nongrim hi ka long kajuh ka thok ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ngi ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba kongsan. Te na kata ka daw ngi sngew ban donkam, ngi donkam ki samla kin mih shakhmat ha kaban shimti ïa kine ka lyngkor kaba khia. Hooid, wat la ka long ka movement, ka long ka political movement, hynrei ngi sngew ka donkam ïa ngi ba ngin, wat la ngim lah ban ong ban ïakhih, ki jingïakhih kiba khih kiwei pat ki seng bhalang, hynrei ka donkam ïa ngi ba ngin lah ban convince, ban pynsngewthuh ïa kiwei pat ïa ka crisis kaba ngi lah ban ïakynduh lada ngim long kiba husiar, ngim long kiba adkar ha kaban pyrkhat hangta la ka jong ka jaitbynriew baroh. Ngi donkam namar kata kum ka jaitbynriew ban mih ki Moses kiban ïalam ïa ka jaitbynriew ban pyllait dur na ka jingshah thombor kiwei pat. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba shisha bad ngi khmih lynti nangne shakhmat da ka jingdon kine ki samla, yn mih shuh ki nongïalam kiban ïalam ïa ngi sha ka lawei kaba phyrnai. Te nga sngewthuh ha kane ka por ki don bun kiwei ruh ki issue kiba ngi ktah ban ïa ngi kum ka jaitbynriew, hynrei ngin ym ïa tai than hangne. Ngin sa kren ha kiwei pat ki por ïa kiei ki issue kiba ktah. Hynrei ka issue kaba kongsan ka mat pat ha kane ka por ka long haba ngi pynskhem ïa kane ka kam haba phi la shimti ka long kane ka jingai, ka jingkyntu, ka jingkynpham na ka liang jong nga kum u president ïa phi ki khun samla, ka long ba haba phi la shimti ïa kane ka kam ban shim kum ki nongïalam jong ka state building, sngewbha ban long kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat. Ïa leh skhem kane ka kam kaba phi don, skhem ba nongrim kum ki kyntien kiba phi la kular ba phin trei namar ki jingeh, ki jingtynjuh baroh. Hooid, mynta ki jingtynjuh kim dei shuh kum kito ki por ha kaba ngi mynshuwa haba ngi don ha ka seng KSU, ki jingtynjuh kiba ngi mad ki long ngi hap ban mad ïa u kuli, ngi hap ban mad ïa u lathi, ngi hap ban mad ïa ka ïing byndi, kum kita ter ter. Hynrei mynta ki jingtynjuh ki long ba ki jingshah kynthoh. Tang ki jingshah kynthoh teng teng phin lap khamtam ki por mynta. Pyrthei ka jing